Kublai pi baro ngipriang sobhaya pi shakabai pat ka benta jong ka program jongi ka bangi ai kerteng ka nalapong shai ka program jongi khana menta ka sngi ka ba Kyrpang lani kata ka Good Friday ka ba kirungai Kristan hakeleng setelah ka perthei ki jukan mau buram ya kani ka sngi kum ka sngi ka ba uji sukris ulah ban sya sa nar phna bat ulah ban yap na ka benta ka pop ka jongi parlok hooj ni thu na ka Good Friday bawat la ngila du no ya ujisu Henry ni ong pat ya ka Good Friday nambar bangi thu ba ublei udon ka plan lani kata ka jing yoi ka basai na ka benta ka perthei bat da ka jing yap jong ujisu Kris ka yo ka jing im ka bathamai yang ilang baro menta ka sngi ngi don hapdeng jingi ya ki choir ki banrwai ya ki Jingrwai Kyrpang na ka benta ka ni ka sngi bat kini ki choir ki dei The King's Junior Choir balayalam de ikong Uni Mary Karkongor. But nginyo snow southly ki Jingrwai Kyrpang na kabenta ka ni ka Good Friday.
Jingrwai Jong Me Kti Jong Me Lama U Syiem Kti Jong Me La donut ni ai ni day banya hala di bani yami Kti Jong Me la jing ni ai Kti Jong Me sao dongan pen penatrai mi day ublay ukpajonga telit baro Jingrwai rotang yami Bagi benril Kin mani yami Kti Jong Me Lama U Syiem Kti Jong Me La donut ni ai ni day banya hala di bani yami Kti Jong Me la jing ni ai Benril ba mi la tha ya mi kishu Kentin ba mi la kret ya donut kidun ya lagi kam thala ben inong im kwa Mami utrai baho Kti Me Bha Katno Me Bha shisha Bayanga me mabe Katno me inyanga Tajingin nila Namdawa ko try Pamben mabianga Unong po bajusa narkna Yami Wala dangis ngautu Bad ngite pa Bangin hami ay snake Niyay mana Namar ki pop saro Ki bas no hangi Hupila to siyami Nila ay ti Katno Me Bha shisha Bayanga me mabe Katno me inyanga Tajingin nila Namdawa ko try Pamben mabianga Unong po bajusa narpna
Parlok kumtung yos ngo yakin ki kwaya hoot ka surjung ki kalapun yakin men siam ki jongi mat ngingat ba mapi ki ba petru pila yo ya kata ka jing so men siam lang haringkat bat ngi hoot ka kubor ka bangila ban syem na ka Good Friday kalong ba kumba ujisu ula IT mo yala ka jing na ka benta ki pop ki jongi ngi kum ki khna ki hep ki beret bat ki samla bat kum juru barok lang hi ngi de man syem nuksa na ka Good Friday kum ka jing yo I jingai bat kham tam bangin la ban map ye iwe bangin long ki bayai sha bat klem daklet ba hadian ka Good Friday ngi yo ru ya ka Easter Sunday ka ba pun bat ka ba ai kata ka nuksa ka ba bha ba ladangi syam ya kanu ka jingkut lat ha ka jing ka don bet ka jing pen thamai ya kata ka ju ka jing te parlok haduk minai syam yang bat pi ha ka wei pat ka benta jong ka nala pong shai kublei pi baro